KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi General Secretary Jongkaseng UDP Nongklau Unit uba TKS Thaba uliatho baka jingmi no jong u na kaseng UDP kadai na marbo yoi ba ki matre kam jong ka party ki dei ki bakhnyot ben ni ki nong song snong hapo ka constituency bat ula ongru ba ki matre kam jong kaseng UDP na ka benta ki samla kadon ha udak jing mensa yakani uba TKS Thaba uliatho habakren naga jingelang bala penlong da kaseng san perthai Voice of the People's Party ha kasnong Thlong Eastern West Khasi Hills District haga South Tarik ubna jilleo arajar arpuar Shishu uba Thaba uliatho ba ka jingpenya so jong u sha kaseng VPP kadai namarbo yoi bakalawe jong ki samla kadon haga ne ka party ka badang thamai kabale alam da uba Arden Miller basayo moy Kumba pilayo hagirin sam social media bat kumju hagi newspaper hagi kot kubur ki bangala polite fight ba bangala mino naga party UDP ngalapun pausa yang tu bang Hamdan kanu kadau ke bang Persya yai MLA badan buram jongi ibadeng medba lingdo lani Hamdan kanu bang Persya ya ke party UDP Henry ngayo iya ki polisi trekam jongka party kabangalabat kamu nongkit kam kamu general secretary hapo jongka sinong nongklau ngayo iya kita ki polisi kiba knyap ben ya kiba bun ki nong song sinong hapo jongka constituency ngala persang ban yaksak ringkat bakilong ying kiba dok Henry ngamla ban pun poi sekathong ngam kwa ban batai benia ya kita ke boro kan poi kapor ya kabangan sabatai benia ya kita ke boro gaba kadau ka balo pelong yang ya kabangan haban mino namar baka polisi na ka benta joki samla puli nga iba ka don na ka jing mensau kai kita ka jing mensau ngam sabatai anda ka por kala iba bat kala deiba lakhat sansnem ngala ai ke jing kursan ka pura ya ka party UDP kumu samla bala nang start badu bala pendapi ki sing pulia ki artli ki degree ngala ngam jeliu bar ngala pek jeliu ngala don ke experience na ka ba dei bat ka politics ngayo iba ka capacity habrang kini ki khatsan snem kalong tangkat tu dei na ka daw haban mino na ka party UDP ngiya job ya ka election Henry claim job ya ka vision jong ki samla puli jong ka dong bat ka thang kumu samla puli ngamla ban supet tang dagi khmat ban ya ine saju ladanga ine saju khlamle ei na ka banta gani ngaru ngade unong kiram na ka banta ki babon ki samla puli kumta me simya ka sunja ban mino na ka party UDP ban panya sono yaladi bat ka party Voice of the People Party lani ka party ka sur jo upat ba ngaku aban pensyaru ane ba balai mga join no siya party VPP kabaning kong hi habang apek ya kani ka party VPP ngayo yakan nong rem kaba idon jinkermen na kabenta jongi kum ki samla puli haka dong bat ka thang ka jongi bat kum jo haka constituency bat ya ka julahi bro kawai Kendian ya kuat bagi tu ya pi ngadi usamla puli ubala ai ke jing sekuri haka mission ke janga la prasnem ya ka bangan hikai ya upat ba haka ta lenti ka badai ba kumba ka jat pen riu ka jongi ka jat pen riu tip lay bat ka jat pen riu kamai ya ka hok ngala ai ya ka jing sekuri
Batkum juru ngadi ubrio ya kabal sandor ya nga. Daga bagi ong ngagak tinong way faith, witness and service. Kabanga don kam man syakri na kabenta jongki way pat. Namar hanga ngashim. Baban syakri ya ki para brio. Kadai ka jing syakri ya ublay. Nagata daw nga mino. Batkan nongrem jangan ka party ngai baga don jaya dei bhabat ni ki samla puli kabong to revive, to restore and to transform. Ngaban mino ban nang ta susu kai ka daw ko pelong yang susu ya kabangan rung sekali ka party. Ngayon bagi candidate jangan ka party voice of the people party. Ngayon kita candidate Kibala biang bah, karen yang karen yot, haka jingnang, haka jingtep, haka gerdan jing pule. Kibala biang bah banlong, kita ki rangba, kita ki nong tawang, haka yang dorbar tawang, jongga jelaga jonggi, kumno bakin taw ya kita ki ang. Kibaya day bangi, upat ba nong song snong, jongga jelaga jonggi. Kala kering yang habang apet ya ki. Ngadon ki parlok ki janga na Mizoram na Tripura na Arunachal Pradesh na ki jela ba pero janga di North East bangaya kendu ki ong yanga babang opek ya kita ki nong thau ai ha ka jela ga jong pi ngiyo i ba ki depen ban tangkom kita ki nong yele drama lane kum kita ki aktor lane kum kita ki nong ruai ki ba syat ki ba yatam kadong gaman sim komu samla puli kadong ya gaman sim baki weipat ki samla puli naki weipat ki jela ki pete ki nong yalam ki ba ide ki jongi banong baki dei tangkom ki nong yale drama naga taga daw ka pelong yanga ban rung sekade ka party ban ya trelang hapo ka jilam ki jongi ba Arden Milar ba sayomat bagi dei ban poi sekathong bagi dei ban wanra aya ka jingla bat ka mut ka perkat ka ba thamai hai wei pai wei in nong song snong jong ka dong ka thang bat ka jelahi baro ka wei nang ta susu ka ba pelong yang aya ka bangan rong sekani ka party VPP ka ding ba ka jing sakri ka jong i pastor sanlang ngayo iya ka mensiam jing sakri jong i pastor sanlang Kajing syakri ka badan ya ka mensiam jangka jengkit kli. Naga menta ki baduk, ki besok, ki rangli, ki cuki, ki kup siliang, ki sam siliang, ki babala mensengi, bat ki babam damit. Idan kajing syakri ban ai kajing syakri ka bakrau. Naga menta ki baduk, ki besok, bat kum joro ngai. Ya kata ka mensiam jong ka jing it ka jong i ya i wei pai wei nong song snong hapo jong ka constituency mairang ban nio iru baka dei hai pastor sanlang baka don ka jing kermen naga benta ki samla puli ki long ka lawei ya ka ribat ka jaj ben riu hendrai kumba ka long menta nio i bang him don jing kermen naga ta ka daungi naga daw nga sim ya ka rai ba kam de ka jing kwa ka jong an rai ka de ka jing dan kam bang hab bang rung se ka party ha ka jing ji sang ala rai ong bang ngan sang eno ka de ka tabut ngan sang eno ka de ka lechil ji tai ban pun sgo tho ya ki briu namar ka wei hadin ka wei ka party kala thok yengi nrai khaddo blut mi ka VPP ba ka khaddo blut mi pastor sanlang kumu khundap senrang ibei iba danya ka mensim jingkit kli bat ka mensim ban it ya ka ribat ka jat ban riu bat ka mensim ka bat don jingkit kli na ka menta ki samla puli hapo ka dong ka thain bat ka constituency baro ka we kata ka bala pelong yanga ya ka ba ngan haban mino na ka party UDP ringkat bat ki samla puli napo nong klau ya ka bangilarai
bangin fei laga buit laga bor kat ka bai dan ban wan ra ya ka jingkala ban pen snau thu segi patba bagala don kam ka jingkala kala don kam kerki hapo kam mairang constituency lam kam ta kala wei jong ki khun samla shanu kan poi kumbang yoi menta ka sa ha ka umdom ni shane atli happy pastor badan buram ya ko phinya bi khon samla ba phin tin lenti phin ni lenti namar ngi oi ba dei tang api ka don ga jingkermen na ga benta jongi ki samla puli